Ka company ka bajulong kanong sna ya ki phone Nokia kata gede ka HMD Global kala launch ya kana phone budget jongki ka HMD Vibe 2. Don update jong pi tharai ki bompat bena ya kana brand. Kana ka brand M kumbangai thu mene ka de ka brand ne ka company ka bachna ya kita ki Android phone jongki phone Nokia. Hagi to ki snam 8000 khanriu ter hadu usnam 8000 arpulai. Katkum ka jing sign contract jongki bansna ya kini ki phone Nokia M kalong hadu spheus nem kata kamut kan kut hadu une usnam 8000 arpunriu. Handre ngimtip naga e gadau kila sanget no bansna ya kita ki phone jongki Nokia house nem 8000 arpulai. Bat hadin kata house nem 8000 pusau kila sedang ban permit phone hi haka kerteng naga 6 lajong ki HMD phone. Bat kita ki pun kilongkum ki HMD Skyline series, ki HMD Fusion series, bat kane ka HMD Vibe series. Te kane ka baki dang sedep launch ka de ka HMD Vibe 2. Te ha kane ka video nginyepe jagi features jong kane ka pun thema jong ki ka HMD Vibe 2. Te kat ba ngadang batai wat klik ban ai ka like jong pi, ban ya share, ban ya comment, ban subscribe lada pimpat de ban subscribe. Te ya nginyepe no yagi features jong kane ka pun. Tengin sedang syah ka design bat ka build jong ka. Ka design jong ka kumba pi yang ne ka penyesrim ya lade kum katoga iPhone 17 Pro bat ka 17 Pro Max. Mentangi i la bun bagi brand kila long inspired palat na kini ki iPhones. Kum katoga Infinix Note 60 Pro ka Realme P4 badang bun kiwe ro. Tenang ta la dapit na katoga bag jong ka kalong shiny bah namar bagi snada ki plastik ki balong glossy finish. Kamut supit na jenga ki i kum ki glass. Ha ka build jong ka bat ka body jong ka bat ka bag jong ka ki snada ki plastik lana ki polycarbonate. Handre ha katoga bag jong ka kumbangai thu mene ki long glossy finish kamut ki i kum ki glass. Te ha ka thickness na ka jing ruben jong kapat ka poi pra point mm bat ka jing khia jong kapat ka poi kumba arspa 10 gram. Ha ki sim card kila ada ka full size sim slot kata kamut ha ka ju ka por phila ban peron kam arteli ki nano sim card bat ka we ka SD card. Ha ka IP rating pad ki ada ka IP64 kana kampat long ka water resistance handre kala pat banshan kum ka muslam lane ka ka bachu sunret. Tenang ta ban unlock ya kana ka phone ki ada ka side mounted fingerprint kata kamut pinhap ban unlock na auto power button jong ka. Te haki colors jong kapat kana ka phone ka don lightly ka banangkong kata ka peach pink ka baar kata ka cosmic lavender ka balaipat kata ka nordic blue. Te mentapat ni poi haka display jong ka jing he ka display jong kana ka phone kalong 1.9 inci bat kila aitang da kata ka HD plus IPS LCD display. Ha ka refresh rate ki ada ka 40 Hz. Nang ta ha ka brightness ka support tang hadu sunspots nits kata ka HPM jong ka. Terang ta la dapit ha ki tu ki bezel bat ki tu ki chin jong ka ki sulong average. Bat la dapit ha ka tu ka banta ka front kamera jong karu ki ada kata ka water drop notch. Ki claim ada ka tu ka punch hole display mo ka bakham i clean susu. Ha ki phone budget da ki sha lek kumne he kim da pen rit than ki tu ki bezel jong ki lane ki tu ki chin jong ki. Bat ha ka tu ka banta ka front kamera jong kiru ki dang don ki brand ki ba ai hadu menta gisngi daki negi water drop notch lana daki U notch. Had la don ru WR ki brand ki bala sedang ban ai daki taki punch hole display. Ki punch hole display ki long kumne ki kam i clean ban page. Tenang ta ban yada ya kana display jongka kila ada ga Gorilla Glass 3. Kana ga Gorilla Glass 3 version kade ka bala rim tam ka bami na du kisnam arja khat lai khat saw. Te kumbang ai thu ba kana ga phone kade tang ka budget phone naga ta ka daw ki ai daki negi version ki bala rim. To at least kidang ai mo ya kana ga protection glass. Namar ha ki phone budget bun ki brand ki bam ai hero ya kata ka protection glass. Kana ka protection glass am kade ka kenja glass ka ban ajing da ya ka display la rajia ba ka hap malumala. Teman-tapan ini po ha chipset. Chipset la no processor kila ha kana ka phone kata da Unisoc T8200 ban 100 nanometer kisna ya kata ka fabrication jong o. Kini ki Unisoc processor kimde ki baklan nagata ka daw ki chai ha ki phone budget la na ki phone bakamtan. 100 ulong pat u 5G processor la ne ula support ya ka 5G. Une umde re u gaming processor 100 unla pat ban handle ya ki normal day to day task. Ha ka antutu score u yo kumba Sunlock AA. Haki pun temai mentagis ngi ki bah pok CPU khat 2000 pin amla su ban expect lana khmi lanti ban yo da ki processor ki bah khambit ban lek kai game hakata ka dor te kana ka pun ru kalong gumta kamde ka pun ka ba phila ban lek ya ki game ki balong heavy handre ya ki basic ki task ki bangi penon kaman lagas ngi kum ka ba text ba call ban lek social media kum ka WhatsApp Facebook Instagram nang ta ban sengap jing ruai lana page video na page media kum ka YouTube lana ban lek banking ru kum kita kanom don issue lada video ki ba khlan ban lek kai game em hakini kisngi la kumno pinha ban thit da ki pun ki ba arpeu arpula hajar seneng ban yo yagi gaming experience ki ba kambiang ha hakini ki system arsnam baladem ngila ban yo hapdeng ga khatsan arpeu hajar ki pun ki bala kambit ban lek kai game ro handre mentau snem ban nang ne sekman ngimla su ban yo kumbangi juyo hakini ki system arsnam baladem tamentapat ni po haki software jongka kana ga pun kila ada ka Android 16 ban lai thu ba UI jongka u kam long clean kumki stock Android te ha ka Android update lana ga OS update ki claim ya thu sha lakin ai na em kat ba ha ka security update tekin ai hadu arsnam
Hagi pun buat jadam kisah ilek kumne hi kim jupen biang tan ya kita ki software update. Nang ta hagi AI features kidon katokan teli. Bat lai tu bahaka naga pun kila integrate ru ya utau Sarvam AI. Une Sarvam AI ude AI assistant balong kum uchat GPT, Google Gemini, Perplexity, Copilot. Handre une ude balasna nang nena po India. Teman-teman ini po haka rambat ka storage jongka. Kada kapun kadon arti lagi rambat ki storage variant. Kaban kong ki ada ke 100 GB rambat 1000 GB storage. Kabar ki ada ke 100 GB rambat cis 40 GB storage. Kajar ram kila haka nagapun kata daga LPDDR4X bat kajat storage pat ki aitang daga taga eMMC. Teman-teman ini po haka kamera jongka. Kana kapun kadon tang ka wega kamera jongka nadin. Kato ka wega datang ke kenja sensor mo. Te kana ka main kamera jongki ki ada ka 1 megapixel bat ka support tang daga taga EIS omdai ka OIS. But hagi video surprisingly kalak ban record hadu 4K 30 fps. Haga dor bagi la ayaga naga pun ngatrai tang kene ga pun kade ke banengkong ban support daga 4K video haga bak kamera jongka. Namar hagi pun temai menta ngai i bawat dagi pun ki bakat sau khatsan hajaru kimla ban support 4K video haga main kamera jongki. Tenang ta haga front kamera jongki pat ki ada ga 5 megapixel bad haga ne ga support tang daga 1080p 30 fps hagi video. Teman tapat ni pa hau bateri jongka. Bateri jongka naga pun ki ada 1000 mAh bad charger pat ka support ne ki ada ukat How USB port teki ada USB 2.0. Teman-teman ini po haki features jongka. Karena kepun kadon kumba prateli tagi 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 5, Bluetooth ki ada Bluetooth version 5, ulak kamrimo uneu Bluetooth version. Nang tahaki mic ki atang da single mic. Bad house speaker ki atang da single speaker. Handre kana kepun kadon ru ya auto 3.5mm jack option. Kata kemut kito ki ba penankam da wire earphone kin kamsuk ban penankam ya kana kepun. Namar kadon ya itu itliuma auto 3.5mm jack. Tahaki sensor barok ki sensor kidon handre kata ke gyroscope sensor ki claim ai. Kito ki balek kai game kum ka BGMI ka Call of Duty Mobile tilak bantip ya ke jing trekam jong kata ka sensor. Handre ya ki normal user ki bam julek kai tekane kam don kam Teman-teman ini po haka dor jongka. Kador tra jong kana kepun ka sedang nadu ka sipe hajar khandai spa khandai katwe hajar. Kata ya ketu ka 100 GB RAM bat 1000 GB storage. Handai lang bagi bang offer pat kalak ban hiar tang khandai hajar saus spa khandai. Tenang ta kador jong ketu variant jong kapat ka 100 GB RAM bat 40 GB storage ka poi katwe hajar khandai spa khandai kat ar hajar. Handai lang bagi bang offer pat kaneru kan hiar kumba sipe hajar saus spa khandai sipe hajar san spa. Teladai pe ya kana kador jongka bat kitu ki features jongka kum hakini kisngi bala ki dor jong ki pun lada pide ki normal user bat piyo hakato gedor baka yo offer tekana kepun ngalak bandong kadang biang namar lada pipej kito ki pun ki ba mi menin snem ki baju yo hapo SP hajar lada pipej ya gedor jong ki menta kila poy sya ke kat lah hajar tena kata gedau ken ngaong ba lada piyo hakato gedor baka yo offer tengalak bandong baka kadang biang mah tementa ngatarai lang baka na video jenga kala ajing rap yapi ban sing thu ya ki feature jong kana kepun bat ba pila yo knowledge ru khendian ki ba ide syapang kana ka company tengen nyem hakawe pat ke video jenga ko bless you bon.